Hato kaneka jinglap kaneka All India Limited ya kateka jaka ke badan hakilain mau senram baka jaka ke badannya kaneka thermogenic gas lene kata ko ompnyang hato kaneka jinglap kandai kata ka jingkela lene kata ka turning point ya ki breo ka jela baya ka jubab sa komen hapo kaneka video bad yamenta ngap susu ya ka jingkren halor kaneka video chapang kaneka kubor kaneka dai ka kubor ka balalap ya kateka thermogenic gas lene kata ko umpniang kabadan hapo kateka senang daloi malai kabah hapo kateka constituency mau senram baya kaneka jinglap kadai hadin baki paiba no senang jong kateka senang kilai thu so tu MLA jong kateka mau senram constituency uba HM Sangpliang ba no ba HM Sangpliang ula penbor ya ka sarkar nadu kateka arpnyo tarik ubnai march usnam arajar arpuwe ba kadai ban lecek ya kateka senang ba kateka senang kadan ya kataka umpniang ka ba koridor ba bat ka ba saai ka jingmen toy sibun ya kaneka jela Meghalaya ka jonghi malaong ba nadu kateka arpnyo tarik ubnai march hadin juga jingong junu ba HM Sangpliang ya ka sarkar ba kandai ban check no kateka jaka bat menta kaneka jing check kala dep lane kalawan dakini ki breo kaneka All India Limited bakini ki breo kaneka All India Limited kila dep ong ba kateka dikataka umpniang thermogenic gas kabalap na po kateka senang malaang ruba kidang dan susupat sa kiwik senang hakiteki constituency mau senram hi ki badan ya kaneka thermogenic gas bat kumta kaneka All India ru kadang ong bakan latest susu sa sakta ki senang nakbanta ban tip ba kateka thermogenic gas kadan ne bat yamenta pan nginya poina sakawai ka benta kiri hapo kelang sodong cakap pertai bat kamtam kiri kibana po ka Thain Arab kidai kiri ki badan ya kum gini ki jaj umpniang bat kita kiri ki kiu bat baki yaj bat baki ruspa bat saprang namar baka sarkar jongki bat ki breu ki trehak ya laki kam bat kumta ki breu ru ki yo jing mentoy bat kita kiri ki bana po kari Arab ki bangan sa shuai example hangne kindiat ki dai kum kari United Arab Emirates ha ka baka nong ba Dubai kadan dekari Kuwait kari Qatar bat kari Saudi Arabia kini ki kiri ki babon bahai kini ki umpniang bat menta kini ki kiri ki bala reus pa bah hangne posla perthai jongi namar ka jing trehok jong ki breu halor jong kateka natural resources lanek kita ki mar ka mariang ki trehok bat kumta ka ri ka kiu bat ka jing yo nong ka lej ru sakai pai ba bat ka jing mentoy ru ka lej sakai pai ba bat menta pai bat ka jela jongi kaneka jela jongi ha jing sha Klade ban rius pa nadu menno lamar balai baka jela chungi kadan yaki natural resources ki bapher kum ya udau yang motion ter but am tangini ki natural resources ka baka jela chungi kadan ru yaki jaka ki puta ki ba internet ba bat jen lada ka sarkar jongi neki breu ru ki ba mod ban pen kiu hok yang ka jaj ban riu jen lada ki sna ba yaki jaka ki puta ban pen kring yaki torres bat kamtam lele ki torres ki bana sabar ri bat pet ki dan kiri hangne hapo sla perthai jengi ki barius pa tang na kadau ba ki torres ki ba na kalang sodong chaka perthai ki le belik jno sakita ki jaka bak saplong kita ki jaka ban rius pa bat kita kiri ngan ai example hangne kindet ki dai kum kana ka we kari Switzerland Croatia Iceland Portugal Albania ter kita ki kiri ki badan hapo kadau ba Europe balang ba kini ki dai tang ki kindet teliki example ki ba ai na hapo kadau ba Europe Henry babon hikiri ki ba rius pa na po kateka daw ba Europe ki day hadin ba kita ki jaka ki long ki ba internet ba baka sarkar ka le ba ka pen ba ya ki jaka ki puta bat kumta ka sa pelong ya ki breu ki bana kalang sodong chaka perthai bakin lej ban lej junga bahasa kita ki jaka namar ba ki de ki jaka ki ba internet Henry ki dan susuru ki kiri hakilain duriau ba chane sajan Indian Ocean jongiru kum kari New Zealand Fiji Maldives ki neru ki de kiri ki ba rius pa tang na ka daw tourism Baraba pai pat kilain Arab babun kiri hakilain Arab ki rius pa ambadai ko umpniang Henry lele tang ko umpniang kita ki ri ki bayo ki umpniang kindiat ki yo kat kum ka jingong ki khubor Henry ka daw basap longi kiri Arab kan rius pa pat kadai hadin maka sarkar jongki nai te kindiat ibak ki yo anak umpniang ki penan kam hak ki te ya ki jingtha ba internet bat ka sapelong ru ba ki breu hakalang sodong kin wan
pur bawan junga bah kita ki jaka mentak ki lareus pa balong ki dan susuru ki dau bah po ki ri ki badan ki lain Arab katak lene ki breu kim dan kam ban siu ya ki kachna kim dan kam ban si bai skol kim dan kam ban siu ya ki bai lech sumar ki hospital namar ba khasor kar jong ki kala pen biang bat kumta ka pisa ka ba ki breu ki yo ila yo ban tap ai sapla bat lane yo ai ban sang business bat kumta ka saplong ki kiri ban reus pa bat pilai tip hiru balada kano ka kam ka yaj bet ka tray bet ka long bet ka man bet klam pep uswa jaka jingjap unwan bet bat kumta kiri Arab ki long kumta bakasap long ya ki ba ken kiu kan san lane ken reus pa ken san hakini ki jok ki ba menta bat ki Thailand Vietnam Philippines kini ki de kiri ki ba janya sarngiem jaj ban reu kum ki khasi kini ki de kiri menta ki lasdang ban reus pa namar ba kini kiri menta ki lasdang ban le ba ya ka tourism bi lasdang ban penan kam hok ya kata ka spa mariang ka baka mai mariang kala ai ya kita kiri henrai hane ka jelajongi waradin maka mai mariang ru kala ai ki spa ki ba babes henrai ka sarkar jongi kum juru ki breu jongi kim nang ban penan kam bat kumta mangi susong sadok lane kidang bun be ki breu ki badok hang ne hapo ka jelajongi bat pe ke jala jongi pat waradin makadani ki jaka ki puta ki bai itanat ba kum syaki lain suara syaki lain nong stan ai bat kum juru haki lain mau senram satai ha ka bau dan utu mau jimbun utu mau ubaki dekhar Hindu ki sele ni amha bat jen ada ka sarkar kapan bahabai ki lentik singkin ki jaka ki puta ki ba ken long itanat kumta ki breu ki bana sabar riru amtang ki breu po India ki breu na sabar riru kinwan bara hakata kapor na ki breu ki bana sabar kin bun bahasa kini ki lanca kacongi klempep kari jongi kan sadai kari ka bareus pa kumbalong kiri caki wegi ki perthai bar hatu pisno kumno halor kan ka jinglong kan ka jela jongi bar tharai hadin ba kan ka jela jongi lesai anda kala dan makanai kan ka umpaniang ru ki breu na ka jela jongi kanom ka lain ai bat ki breu kin salangsa kumbalong mentahi kindang bon bai ki breu ki badok kindang bon bai ki breu ki bajenjar namar ba ki breu jingi dak sadin palat bat ki langsung ki breu ki ba na ki kiri haklan sa cok pertai bat yakini ki ngai baro ngakren ambakan tho ya no nane ambanga benru yaki breu lade nane ambanga benru ya jelala de hendra syukran kat kum ka jingya i ya jinglang jingman ki breu jongi ki sarkar jongi kinang penya jongi henrei kini ki baro ngakren nak betaka jing bah badan bokru ba kane ka jela jongi ka dan bak pala pakayo ya kataka all reserve lene kataka thermogenic gas na katika senang dhaloi malai badan bok ba kane kan dai sisa kataka turning point bat lakwa sisa dek banye i ba kane ka jela jongi kan long lem kum katai kan long ba Dubai Marhawan kane lala masyukuran komedi nama latip melahi ban kalang mtai henrei de bandan ba kata mensim ba kane ka jelacongi kan long lem balong kiri Arab lane kum ki kiri ki bareus pa hadien ba ki breu ki trai hok ki le hok yakino ki kam ki ba ka mai mariang kala ai na mentaka jing mentoy chong ki to ki breu ki badan ha ki to ki jakala ne ha ki to ki thai